Rồi try sesempat ngai khleh pi baro ha kerteng ke berembot kam ko jong jisu te shuhwa bangan thep hani ha bilot ngalak tes shuhwa ngalak kynruh shuhwa te dakas bo kadon makna sunline ru bat nam ya khleh shure tapi khleh kanum trekam shure nama rapila kynruh kalaya wan lang bi kumtu tengali na lor kani ngadang khat biang seporar yong ngadang le te ngadap da kajing sngulengo ka bakrau ba phia ong bakong kasbo kadang donte ngasngulengo Tapi tak tang tu Umphniang tekan trekam se eken piliban kynruh bai ban ngat lang tu kasbo bakan iram kampun hire dalak kynruh kelayawan lang kum tu te namar kata wat no me khleh ra kini jing tak balik lai ki bom long shuh hire ban khleh te wat kitu ki bom dai ra ki jing tak balik ru pila itu hi la da kasbo kadon sunline ru kampat buon re kynruh bai bakan yawan nama kani kasbo kampat rate kum tu kasbat Umphniang kumbabat ketuka sebo Umphniang misnyu kani kalat bet kumtu war te sta bet kumtu kan ha khleh te kamon kani rap kloi te wat nom ya khleh ra pia khleh te wanam ong re nga ba kami rap re te le be kumta ken namar nga na lor kani ru ngadang khleh biang so powder yong man kam kia shuh te kani ke Umphniang ban pen Ñiuhlieh te pila ban yo kita wai ki prepare na de na po kini ki jaka ba ai da wai mangi ka da wai pen mi snyu ka da wai pen hap pen sange jing hap u hena powder yong u jing di ne ka sapon ne ka shampoo ne ki pata ai kini Umphniang Ñiuhlieh ta penan kam de ka shampoo jong i ban khia kloi te ka da wai pangmat ta penan kam pa ka da wai tha te ki da wai piles te phi hap ban order shuhwa te ki baha gini kita wai ki jongi te sale kam tawat nam ya khleh re tang ka tu ko Umphniang mi snyu ana mat fran ka tu balai spa ka tu telong hi ban khleh da ka best oil nang tu hi phila ban yo te ka tu ba ars pa san pho phim dan kam ban khleh ka tu ba san pho rum dan kam ban khleh ka tu ka san spa rum dan kam ban khleh te ka de ban yelot angkat ban bata Umphniang mi snyu ro kim jude ban tap tu pia kim jude ban trot ka tersim te kini bata Umphniang Ñiuhlieh wat phot wat ta shu ki rong chemical te sisnem la khia ba hi namar ngai i la de la ya rabha man ta le ngala ta be man kasngi mat penia dep ya tu ka arbanai ka bang klem ta bha re te wala ka taru ki snyu chunga ki la bon ki bala kala rong yong hi te ta da ka jinget pin yo ba hi ka jing khia te dan sunline ru ngala dep thau mene ma tu sin ong sau lan chi teng te mene ngapit thu ikane sunline ru nga i kadang long bet kum to te de mangale ngadang khat biang saporar yo man khleh biang te wat nom ya the tang ko Umphniang tan nom ya rap re ne pen yo lang tu ki spot da wai te ble ke jing su nyo ban ko khui pisia bar khwan te ya pule bible bha dwai bha rwai bha snap ke chi kai bala chu hi kai ne ko ke por lang ba YouTube channel lai lan no shi singi wa chu tu na ban pule bible chicken tawa chu thai ban duai chicken tawa thai bar wai siu trai te bala wan ji seng phi duai ka ba mon ka man sim puli bible ka ba mon ka man sim te mare siu trai ro shi singi la ya da na do masta ba do da mi te na de pat ki tu ki ji seng ki ba phi yo ji seng tang ka wai te phi la wan le extra ru han de ko mangi bala le na do masta ba do da mi te ka mon ni la le ka pas ngo kwa pat ka man sim dan jing thau shu ken han ban ka singi te hap thau hi te da ka jing i thau de da ka ban pen long rukom te ble ka jing suk ni ban kar khui phi par khwat yo roi trai